ha ki ying mani jong ka balang Catholic hakeleng ka perthei kadon kapor ka balingkot henre ka bakit jingmut hadu kata bat kani ka jujia ha ka mas bakhuit ki pat runget ki ong jam ya kini ki kentien da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakrau jonga da ka batit ru yala ka syadam naga benta jongi ki babun kani ka jingle kan ne tangkat tu kat ni second henry halendat jong kani ka dak kadon ka jingmut ka bakrau tam naga benta ka mensiam jongi baro kani ka kentien hi ka long ka jing phla pat ba ya ka pop shimet daga balik kumta kamut bangi bishar ya ki pop jo ki weipat lani ngin kintho ya ki jingja ha ka jing em jo ki weipat henry ngi pediang ya ka daga jingkit kle ya ki a baro bat ngi phai tang show blay ubala ban map ya ki pop jongi ka jing ban lai sin ya ki ni ki kentien kaya lam yangi syaka jing sngo thu ka bakham jeliu ya ki jing bakla jongi ka kentien ka baningkong ka penpau bangi ong ngala le pop ka baar ka pen klan shushu ya kata ka jing sngo thu ka dei shisha ka jing bakla jonga bat ka balai ka don ya ka jing mut ka bapura ka bamut nga shimlut ya ka jing kit kli baro hakmat ublei ka jing tiet jongi ya ka syadam habangi ong yakini ki kentien ka penpau syabar ya ka jing sngo si jongi ka jing sngo red kamtam hakni ka por bangi pan ya ka jing map na utrai jisu da ka bangi tiet ya ka syadam ngi penpau bangi don shisha kata ka jing kta hapo ka mensiam jongi na mar bangi la pen sngo si ya ublei bat menta ngi pan map na u hakarukong penya ya ka mas pakhot kani kapor kalong kum ka jing pen kre shwa banyat shakmat ha ka jing mani ngi ki pai renget ngi sange shipor ban kmiet yala ka mensiam kani kapor kalong ka bakan tang tam na ka benta iwei pa iwei nangi kabalang ka banjur ba kani kamdei ka jing penram yala de henry kadei ka dak bangi pen bangi long ki bakloi ban yo mat ya ka jing map na ublei bat bangin kela ka bamut da ka bayeng ha ki jing duai hakmat u Jesu Kris ngi sngo thu bangi don kam ya ka jing ai jong u kani ka jing sngo thu jongi kanya lam sha ka jing em bathamai kat kum ka jing net jong ka balang Catholic ka jing isen jong ublei kam jingai nangi bat kam ju slam ru ban wan shangi ngiomat ya kata ka jing map hakapor bangi don hapo yeng mani hakmat jong Jisu da ka bapen scam yangi bangi yo mat ya ka jing ai jong ublei lengba ka jing map jong u ya ki pop jongi badru ya da ka jing kela ka bamut jongi henry haba yakini ki kentien ngishu ong tang bandap rukom ka jing mut jongka ka jano ke ka badai ban longkum kapor ka bangi kela bamut shisha kan kelalong no tangkum ka jing mlien ka ba ngile klam da perkhat ti kumta tungin ong yakini ki kentien suki jai da ka ba puson jeliru yakini ki kentien da ka bangi sa nge shipor bat puson yakini ki kentien kan pen kela ya kata ka jingle pendap rukom jongi sha ka jing ai ka ba shisha ka kentien da ka jingle palat jonga ka kit ya ka kubor ka ba penpau ya ka jingkwa ban phla ya la ki jingle bakla ban pediang ya ka jingkit kli bat ban wat ya ka jingkla da ka ni ka jingle ngiyo biang ya ka jing thmu jongka tang kum ka rukom tenrai henrei kum ka jingyat lenti sha ka jinglong hok bat ka jing em pathamai